kum ka jing ya kublai snem rim bat ka jing penkre ya ka jing pediang ya snem ubatamai ka kanhun Young Minds Association ha ka jing lam jong presiden ka kanhun uba is nei hing rangkat ka jing sim bentalang jong git khot ka tik kanhun ke lej ban penlong da ka jing ya otkek rangkat bat kinong pang bat kinong tre jong ka boy rombong CHC next step ha ka bagi khot jong ka kanhun ke lai da ka kit bok kit riang ya kinong pang ki badan pedeng jong ka jing sha sumar bakin yo no ya ka jing kot jing kya ha ka jing wan jong snem ubatamai Ay, New Year gift sa dagang grupo. Yung